Kublai pibara ki patba ki baju Krishan ka film Khasi nak Porsche kapor ningkong ngadal man ai kublai ka chwas imle production kabala Jied yang akum kanong ai kitien ya ka film Dhaka Escape kabala ring Dorshatesh Bangladesh kum shi bentaman pan Krishan ki patba ka film Dhaka Escape kabala penmi da ka chwas imle production ka film Khasi kabala ring Dorshatesh Bangladesh bat Guwahati kala apali habiju cinema hall how benai October 2000 kan pelong ruya ke 5th Khasi singing and dancing competition 2000 hakba kinong shimbenta kin pendat kam tang da kijingrai Khasi hakani ke 5th Khasi dancing and singing competition 2000 ke chwas imle production kan Jied kinong shat patnong ra ki bedan sab Kiba sa hasor ni hanong kendong Kiban long rukinong supporting actor actress ki gang ki hebred kinong rai but nong shat but ban akha ka film Lion Indian ban ringdur da ka kitien Khasi but Assamese but ban sa direct but ringdur da ikiki Garrett bala penmi da ka chwas imli film production nang taon Jied ri kinong shat ban shat lang but kiting shop but puron ha ka music video ha ka film student Bangalore ka bala jan da ban ringdur Kino ki try jong ki ching ra lada kim kwa ba kinong shimbenta kin pendan kam ban shat ni ra ha kani ka competition kin sngo ba ban message ha uni WhatsApp number pra khandai nyo saw pra khandai nyo r iwe not khnang ba ngin yo ban pentip sha kinong shimbenta hinrengi kirmen ba ki try ki jong kanu ka jing ra kin sngo ba ban sha ikinong shimbenta khnang ban long ru ka jing penruspa ya ka jing ra Khasi ki kusnam ya kinong job ha ka ni ka competition ki long tang ka wika prize ya kinong rai but kinong shan first prize ka day shilak second prize ka day 100,000 third prize ka day 8,000 fourth prize ka day 10,000 fifth prize ka day 1,000 sixth prize ka day 1,000 seventh prize ka day 8,000 ka consolation prize ka day tang ya iwe nong shat bi iwe nong rai Jied na man ki district na pratali ki district Kanthup ya ka Shillong city hakadi ka jing ya kop sharp at rai on the lightly ki round kata ka first round but semi on le da ka online but ka final on belong ha ka Khasi National Darbar Hall Maukar how benai December 2000 ha ka first round on le da ka online phila ban ring door ban rai ban shat ha ka no ka jaka ban ring ha ki ban pha ha WhatsApp number Prakandai nyo saw, prakandai nyo r iwe non. Da thought da ka kriteng ka bapura, ka jat ka shnang district bat ka skika. Kapor ban pa ya ki video jong ka first round ha WhatsApp, prakandai nyo saw, prakandai nyo r iwe non. Kan sedang nadu shi tarik Julai 2000 bat kan kut hadu lai pau tarik jong Julai 2000 Haka semi-final pat, kito ki basha Jied ban rung sha ki semi-final kin yo ya ka message ha WhatsApp jong pi hadin ma pi ha ban seal ya ka bayrung anda piladap seal ya ka bayrung ki videos on tab Harilum YouTube channel. Haka final round on pelong haka Khasi National Darbar Hall Maukar ha ubenai December 2000 ki barung haka final on Kenyan rupa% ka point na ka sub shot but drive na kinong shot but 100% na ka ticket voting coupon. Kito ki bala sha Jied ban rung sha ka final ki ha ban yo jing sha na la yeng but ki pat ba ling ba ki ticket voting coupon ki bala bo tang kindiat henre ki bamla an pelut ya ka voting coupon kinum yo ban sha ne rai ha ka final ha po stage. Ha ka ticket voting coupon kindan ki khusnam ya kinong Tien. First prize ka day 10,000, second prize ka day 100,000, third prize ka day 1,000, fourth prize ka day 8,000, but fifth prize ka day 6,000. Ki nong bashar kin long uram suchang, Silina Langstang, Arman Disyar, ki puron batting shop ka film Dhaka Escape, Inadias Imli, but pira dot dong. Basha Jied ha ka final kin yo biang sa ka way ka jing betha lingba ka WhatsApp jong pin. Tang kito ki bapoy ha ka final kin sa Jied ban ak ha ka film Lion India hadin kata ka chwas imli production kan ya soy da ka agreement ringkat ki jingsiu shwabel ringdor ya ka film mantip kham ya so bhaban message ha WhatsApp number prakhandai nyo saw prakhandai nyo r iwe not Kani ka film Dhaka Escape ka day bala ak da ipira.rong niadas imli siljang marak
ka Mercy so lamar ka samla Khasi na Bangladesh amazing korba Sherilyn Khongwa Rishisha Minsong Joint Philpde David Kharkongor Pinye Suchang kumta ka film ta ka escape kala kerpa de kipat ba banwan krishan ya ka ni ka film ondal apan I habi ju cinema ho shillong how banai October 2000 namanya ka ni ka film la wanding drosha te jadaka but kishnong Khasi kibasa ha Bangladesh Kabas ngotenat ban pentip ha ka film da ka escape ki Khasi ha Bangladesh kila yo ban aklang kum ki riu pat ba banyarap ya ipira ubala shasho ha ki gang ban uwe urang ba ubala akum ukpa ka supporting actress Khasi basa ha Bangladesh kumta ngaturpat ya ki help ki baret ki khun samla ki badon ya ka sap jong piece ngomba ba phini shim ta ha ka ni ka fifth Khasi singing and dancing competition ka ban sepelong kabasapilong online ha uni ubenai Julai but kiba nyo rung rusha ka final ha ubenai December te wat nu penla na ka prize upli ke bahe ha ka prize ka first prize le ka di shilak te wat nu penla na ka sap jongpi na kalian janga all the very best but kuble shibon